Hakan ika video ngini page ka kata kari ka badon ka bisa ka bayar kador pat ka bisa jong kari India lane ka Indian rupee ya ka bisa India la bat penon kam hapo jong ka negeri namar kador jong ka bisa India bat ka negeri kayar kador tepar lok shwa bangine page ka kata kari ka badon ka bisa ka bayar kador bat ka bisa jong kari India tengin pechwa ya ka dor jong ka pisa jong ki katokat negeri ke badon marjan pat kari India ke jongi mentang ini pech ka Sri Lankan rupee kane ka pisa jong kari Sri Lanka ka don hatrai jong kari India kane kari kalayo ya ka jing lai lui dei haka sautrik ufep jong snem khat khandai spa sau pepra naga jingsen shar jong ki pareng menshwa ya kari Sri Lanka lai thu kum kari Ceylon badai haus nem khat khandai spa nyau pewar lai thu kum ka Republic of Sri Lanka kumba lai poi Sri Lankan rupee ban yarngkat bat ka wei ka Indian rupee Pakistani rupee lane PKR kane ka pisa jong kari Pakistan kalayo ya ka jing lai lui na ka sorkar pareng dei haka khat sau tarik u August jong snap khat khandai spa sau pheu nyo kata ka mun shwa ka Pakistan ya kari India banyo ya ka jing lai lui na ka jing senshar jong ka sorkar pareng lane ka British namar kari India ka yo ya ka jing lai dei haka khat san tarik u August jong snem khat khandai spa sau pheu nyo kari Pakistan kadai ka benta jong kari India haka por baka sorkar pareng ka senshar ya kari India badai haumanai August jong snem khat khandai spa sau pheu nyo lapia ya kari Pakistan na kari India namar bahari India ki bun bha ki Hindu bat hari Pakistan ki bun bha ki Muslim bat kari Pakistan kadai kari kabawan haka gerdan kabaar naga jingbun ki riungai Muslim hakeleng saudong kepertei don kam kumba ar poin laipra Pakistani rupee lane PKR banyarngkat bat kawei ka Indian rupee lane ka shitengka jong kari India Nepalese rupee kadai ka pisa jong kari Nepal kadai kari kabarit Henry ka bom sha senshar aki wei pat kiri lane kiri nongwei kari India ka jongi ka basha bat senshar ha kiri pareng katkum ka khana jong gani kari ki ong ba nadu menshwa hadu menta ya kari Nepal senshar daus im don kam kumba wei point riu not Nepalese rupee banyarangkat bat shitengka ka Indian rupee Bangladeshi taka kane kadai ka pisa jong kari Bangladesh ya kari Bangladesh menshua lai thu ya ka kum ka is Pakistan bat kaderu ka benta jong kari Pakistan din bagari India bat kari Pakistan kilayo ya ka jing lai lui na ka kti jong ki pareng ya kari Bangladesh lai thu kum ka is Pakistan la senshar ya ka da ka West Pakistan lane kari Pakistan ka bangitip menta badai haus nem khat khandai spa East Pakistan ka kwano banyo la ka jong kari naga kti jong ka West Pakistan namar kams ngeu ya hap ya ka jingsen shar jong ka West Pakistan badai hau news nem kalami kathma ka bakerteng Bangladesh Liberation War kane kathma kalane kumba khandai menai sedang nadu ka arpenriu tarik umach bat ka kut hadu kan riu tarik u Desember jong snem khat khandai spa nyeu pheu bat ya kani kathma ka East Pakistan kala job Persia ya ka West Pakistan lengba ka jing Arab jong ki katokat nei ki ri jong ka perthai kenthup ka jing don benta jong ki Indian Army dan ki sipa jong kari India ka jongi bat la pen kala ya ka kerteng East Pakistan sya ka Bangladesh badai kari India ka bala ithu nengkong ya ka kerteng bathmai jong kari East Pakistan sya ka Bangladesh bat don kam kumba iwei point iwei sau Bangladeshi taka banyarangkat bat shitengka ka pisa jong kari India lane ka Indian rupee
Bhutanese Gultram kadai ke pisa jong kari Bhutan. Kari Bhutan kadai kari ke barit mensua ke por basensyar ki pareng ya kari India kari Bhutan kadai ke benta jong ke sorkar pareng. Hadin ke jingyo lailu jong kari India na ke jing sensyar jong ki pareng ya kari Bhutan la sensyar da ke sorkar pareng. Padai haka pratrik u August jong snap khat khandai spa sau pheu khandai ri Bhutan kalayo lailu na ga jing sensyar jong kari pareng. Kapisa jong kari Bhutan kaya rengkat dor bat kapisa jong kari India ke jongi ta kalong shitengka ke Bhutanese Gultram kaya rengkat dor bat shitengka ke Indian rupee. Lain na kari India kadai tang kari Bhutan ke pediang ya ke pisa jong kari India. Henry kani kari kamla ban pediang ya ke pisa ke bakamhe kum ke kot sanspa lene kot arhajar jong kari India. Kublai shibon ke jing pelai por jong pi ban pe ya kani ke video ngin saya kendo ha ke weipat ke video. Kublai shibon.